Nyai kuble yepi kipat ba sesien kiba jupet yau shalong miel ukerwo ka atiar kam tabe ekene ka program ka jongi na kamenta shikal shai menta bat ngi hangni ngidon iba Meral Bon CM long MLA jong ka nongpo constituency ba Meral ngi ai kuble yepi shakani ka program ka jongi kuble ha ka jingkali ka paningkong lingba kani ka jingye kren ka ba upat ba on pet bat ka ban long du ka jimentoi ki ba bon kaba ngakwa ya kaban ngikwa ikaban tip ling ba jompi kolong ka ka jinge per menchua ba pidon haka party bat menta pat kumunong mikmat ubala sajid dikipat ba haka jing syakri ke jompi ya kanong po constituency ba kumjuru ya wa pidon ni ka benta namta ka jela kuble sibun ba kermen pi haka jinyai denti jongahi simet na ka benta kumno ban syakri ya ka ri ka jai bandriu ka dong ka than kham tam ya ka temri boy ngasngo ba hagi por ki ba ngidon hapo ka youth congress nadu snem arhajar iwe ha ka ba ngila yo ekalat ban syakri ya ka dong ya ka jela ha ka por ba I mahe doktor di lapang dang longkum MLA tu ka por ngi jutre hasnda ba di kei kabala inspired yang akawi kalong ba kini ki mati bat ki lentiat ki jong I mahe doktor di lapang ki baju ai mensim na kapor I long kumu role model kumu mentor yang I baju hikai I baju betin lenti kadi ki ba kersiu ba ki motivate yang aru bangan join syaka political party kata ke kongres Indian National Congress but hagajing jai lenti hapo kajing tre ke parti la persyang ban tre hai bor barit but bakawi ke pasau tenat kalong ba kani kajing sultanat ban tre ban syakri ki ba lengba ki political party ka don hila kajong kajing sultanat hagajing syam kajonga but hagi tu kisnem ter hadu usnem arjarsan arjar pra hadu bangan dayeng election usnem arjar kat pra ngadon hi ka Congress party ngala jutre ha ka youth congress ngala don bentah ka parents body ngala don bentah po NSUI bat hagi bentah paper jong ka political wing jong ka congress party ke jong bat dag jing kerku ke jong blei dag jing plilat ke jong trai kenrat bat jing kerku ke jong I mahe lapang house name arjar khat pra ngala yo ekalat ban longkum u nong mikmat ban mikmat ya ka nai nong po constituency bat ban job na ka tiket kongres fi habangi la jam sakane ka benta pat ka jing per kolong bagane ka jing kit kli ka responsibility ban shim ya ka kam ban kit ya ki kam ki babun ki bagi pajba ki kmi lenti bat ka bang sultanat ka wi kolong ba habangi shim ya kane ka sinjam kumunong mikmat ka ba ai men sim bahai nga kolong kani ka kitin parang ki khot ka job satisfaction kamut bangi sultanat ya ka kam ka bangi syakri kani ka bangi don ngi sutu ban long MLA ni politician kam long ka kam ka basuk kani ka kam ka bakhya ba ngi ban syakri yo pai ba kidon shibun ki expectation teng hang pai ba ida pidon hak ruling pidon hak opposition ka expectation kalong kumju hi te kam long ka basuk ban syakri ki jinga pher kidon shibun dan re ka sultanat kalong bai ba ha ka jing syakri ka jing lang don ha ka party langadon ngalong matakum MLA na ka party kani ka job satisfaction ka bangi hun ya ka kam ka bangi syakri lah ka level ka barit lan ya ka level ka kham heru ka aijing hun ngi ben syakri na ka benta ki jing bentoy jong poj ba kata gi ka kongsan bat bangi nang syakri hagi por ka banwan ba Meral kumno pishim ya ke kita ki jing kai lan ban shubo no e ka jing kali ka jonga ki ba phio lingba Dr. Didi Lapang balong MLA jong kanong po constituency la pun sien bat kumjuru kum u menteri rang ba kajala barim jong kajala Meghalaya ki jing hikai ke ba phio abai dei pat ka kam politics ha ka bai dei bat ki negiri orang ba ki balaju syakri ya kajala ke jongi pila dagin jer kerteng gidan sibun nadu kinong yakun yak hill state ngikan mau ya kitu ki kentin ki bakir orang ba ki jukran hak tu kapor we want hill state no rest kinong yalam ki bakentup
ya ngani ya ki jong u Kapten WS Sangma, ki jong iba Edwinson Bare, ki jong iba Bibi Lengdo, ki jong iba SDD Nicole Stroy, ki jong iba Ripple Kendia, ba gidang don sibun. Lengba katuka NVDA ki khot. Katuka non violence direct action ki digino yakun Hill State. But hadin jong ki gidang don sibun kitu gibala simti ya kakam. Kajela jong ngelayo aka arfue tarik jong u Januari kadai spa nyo pu ar. Imahe Dr. Di Lepang long MLA na du usnem nyo pu ar. Ijob nang kong kum independent candidate. Ba na du nyo pu prasaneng ila yang na kaseng kongres. Irem tang sisin house nem kat kandai spa kandai pulai. But ijob lenter hadu in the shong don burom house nem arjar kat pra. Pi hak jeng yak lenti ke jong i nganut ban ong ba ka ribhoi ka kiu ka jela ke jong i ka kiu leng bagi contribution jong i nganut ban ong ba ila contribute sibun kumu MLA kumu minister kumu deputy chief minister kumu chief minister but kumju kumu leader opposition ila bat hagi keran beper but ila contribute subun kaba ketik bahaya nga kaba ngijui kade kita kemensim tre ke jong i piu mahe ude ubri ubom ju kenran dien te nga ngaju internet baha ban pej ya kini ki nong yalam ke jong i ki ban hadu man suha bat hadu man taru ki bom ju kenran din bat ki bom ju ki ba len lade na ka banta ki issue ki babun bat kawe na gi banta ki ba kaba syok man sim bahaya nga kaba rung bat kaba da don hadu man ta ka man sim ke jong nga kade kabalong kum kawat lam arliang serti kata kade kejing Aisyah bekejing surit pi gini gini arti lagi quality kiba ibahe idon kiba mangi ki gilong kum ki kena school ki jong i kiba iba betin leti me i yang i beginian ngiyo e gini kinupsa bat kayaine yang i hadu mentah kane ka mensim kejing surit kejing Aisyah begini akun bangalong i pi meneh apa sedang rupan long kinong me kemat kamlong ke bersuk kajing expectation kajing kemi lenti ke babon hampan ya Aisyah bat kam ta ter tiki dang don sibun kajing hikai kiba mai ngi inherit na ngi simpateng na te kita ke kat tu kat ne ki jinglong kiba bha kiba ngi but ya lenti ya ki jong ngin ya kren ru spang namangi nama jab ngi yo ekni kalat kani de kasian ke bening kong du bayo ban ya kren pat unong mi khmat napo Kariboy district nama kuma phila ong ho ba Dr. Didi Lepang lami khmat ya kanong po constituency kumjuro kumuta we ni ginong ilam jong Kariboy na du snam kat kandai spa nyu puar Henry kidon kijumi kini kijing keno ba Kariboy district kadang sa dien na ka jinglong MLA ke jong pi dien ka jing mi yo mi khmat ka jong pi kanong po constituency minta dang lai snam ka ba pidang don hakalinti ka ban chakri ban pendap kata du snam ar hajar ar pulai ke gi jingyu i gi jong pi ke ik ba Kariboy district ka sa dien pat hakini ki snem ge bla lenyo pi habangi keren ya ka development la ka de human resources langi keren infrastructure but ki babun gi jing don kam ka jela jong gi barok ka we ngidang sa dien ya kata dang indu jor bat ki we pi pe ya ka SDG man ha ka ne nak central government ha ka bede bat education ha ka bede bat kwe di benta ka health ngilong sadin ma kani ka literacy rate jongi kadang dan sadin bani compare bat ki we de ki jela dengan mut ban ong bangi sadin bat kumta ter de kinong yalam jongi ki balalej no sadin jongi kidon ki badang don kidon ki bala klat bau blei la ibit ban sim no salade dan de kila contribute so much lala ka jong capacity ka jing tre jong ki kila tre nadu ka sorkar ka banengkong ka bangidon ka ba ar ka ba lai te matang la don ha ka 10 legislative assembly mentang idon ka ba mut ba ki nong mi khmat hala ki jong constituency befair la contribute in particular ya Kariboy kumju Kariboy district haswa ban yo ek district mo adu por pagalong administrative unit adin ketua kawan Kariboy civil subdivision bad hak south ri ujun kat kandai spa kandai puar ngala yo ek district ka Papura nadu ba ngiyo ek district ka Papura ki jingkela kila sedang wan suki kini ke contribution jong imahe Dr. Di Lepang bangi yo Kariboy district perpolong chief minister mai but ladangin phai haki babun kiliang lah gede haka pule ke puthi lah gede gelenti sengkin lah gede umbam umdi lah gede ki project ke bede naka social welfare
ki bade bat kiwi de ki benta na po sin ari block ki skim repair na du ki pom gidon ya SGSY SGRY MGNRJ NRLM gidon ki pun gini skim ki balong bak sorkar pedeng lain sorkar jela kila persang hi bantre na ka benta ka temir boy wat la ka taru kidang don shibun ki jing duna abangi pe ya ki lenti ki sengkien aka temir boy ka jongi gidang sadin ba kidang don shibun ki dong ki tan ki bangi mio e surok ka ba ladangin pai tangganik surok na po jorobat umyam ka de ka forlin ka beli internet ka bala bah kini ke surok ka shelong bypass ka beli lengba ka umroi ka boherumbong samorong keneng lain nyata dan fin page kiran sibun ki jing dunah kat kumujing ya jong ka por ki lenti ki sengkien ki lanang sniu ki kali ki lanang bun ki surok ki lanang khamnya dan dingin kam ki surok ki bakam he ban suk mau surok ri bud lum jog roi ka par bat kumju la dangin pai ki de ki bentaru chapang jing sadin piong tinggal don cibun ki mentag binang sadin la dapi ailat yang abangan elaborate ya kini kan sim cibun ka por kita ki point subangi ngidang sadin dan re few issue ngi i baya ka pule ka puthiru kat bala na Riboy district ngila sedang hi ban ya be pinpe ya result jongka kelas 12 jongka SSLC ka Riboy kidon ni khap ba kawan sakmat kidon ki por ka bawan kum ka district ni one second ni one third somewhere tang ba ngi yakun kat bala kino hikai budon burom kat bakila kila persang ban hikai dan regi infrastructure ki school gidang duna ngi giding jing sadin hak bade bagi government LP school ngi gini giding foundation jongi hanong kendong bala dagi government LP school hingim strengthen yaki lagade yaki school building ban yo yaki quality teachers kinong hikai ki babiang te gilong yang ki baduk kinom la ban yo education ka belong atpar bat kiwi pat ki kena ki bayok bakot ki balik school hasor lani kumhat nongpo tahun lani hamsning kumta tercer de nalor ka pule ka puthi kiwi ki jing duna ki babun ki dangdon ki ba ngidang hab ban yakun banang hab ban tre na ka benta ku nong mi khmat na Riboy ngasngo ba kini ki issue ki ba kongsan ba ka lentik sengkin ka pule ka puthi kayo kam yo jam ki kun samla ki jongi ba government ke di ban create more opportunity ki niki job oriented training ki ban ailat ki kun samla ki jongi ban sengkam lajong lane bandon ki avenue na ga menta ka yo kam yo jam ha bangi keren ki jing sadin lada ki kun samla ki jongi nalor ki balik segi private sector menta syaki ki ban wat ki kam sorkar begini kita iru ka ba ketik bahangai barabor ba kermen ngakwa ban iu ki issue kolong ba through DSC District Selection Committee kidon shibun ki kun samlah ki ba ju apiar haki DSC but kidon shibun ru ki ba latre kum casual employee lane master role lane ki ad hoc basis ba kam tata ki bujutre ki badon kamban regularize ya service ke jungki marka ju point ateng chateng habaki kilawan kini ki candidate ki balong successful na po DSC ki tu bala tre casual lane ki batre offsetting lane ki batre master role ki du no ek ki post ki bagi jutre tekai ke banga kwa ban pusut kanir bagi ki issue ba ngila jukren ki por bala de po assembly ru indang kwa makrem tar uba ka purview jong ka district selection committee ka dei bandon ka dei banbu ka reservation na ka benta direct recruitment say 60% 40% ngi dei banbu na ka benta jong gitu ki staff ki balatre kum ki casual ki master role ki ad hoc ban regularize yaki marba kat kum ngilong mentahi tang supha for regularization na personal kimle de kini di ki ngai bolong habaki yo kam yo jam karoi kepar kawan kamai kaji kadon kamut ba kadon ke jingkio po ka district ke jongi kita di katto kan ne ba kermen di gedang don sibun bangin ya keren ya kerja kamashua pila keren halor kajing sadin jong Riboy district kumpa piong ba kidang bon ki bere kedang sadin hoi langi langin kenjo kata kajing tap san post nem but Riboy district kari ba dang siok pat ke district kata house nem kat kendai spa kendai puar nya bangi keren ta kajing sadin kidon kiba la keno am tu pin pediang nem ya kani ka bangan bu ke jing keli khmat ka jong pi bakiong ka jing wandur jong Riboy district ka tang hadien ka jing wan jong ni ka project ka behe kata ka jing snaya ka furlin ka stroke furlin namar ba kat mandarung pat ski boboni kisnong kitau kumba pila ongi baga jing sadien kadon kitang don bun ki jing tuna kumbang ngiiling bakilat pathai kubor ba pi nagaliang ga jong pi ruwat ya ka shnong ga ba pi sa hadu menta pidang utsa wadi ban yo noi kusurok ka bubet piang hatu pi pediang dem ba Riboy ka wandur naga jing wan jong ni ka furlin
No doubt ya kata nadu ba sedang ban commission ya kani ka project haus nam arjar sipo ya kani ka expressway mo ka 4 lane nadu jorobat hadu miam bat ba ajing syal adin pendep ika within 3 years arjar khat lai di pendep di gidang pendep hadu arjar khat nriu de ngim artin mong ya kata gajing don jong ka 4 lane kala de ka we ne kimat ki bala pen phu pen pheng la pen itnat ya kri boy district dan ri benta ngani thu ipi hari boy ngidon lightly ki major district road ki ba connect ya ki benta ba pher jong ka ri boy bro ko we light no ki state road ki major district road ka banangkong gade ka umling pathar khama ka ba ar gade ka nong po den sonapur bat ka balai gade ka sning jagi road kini ki lightly ki de ki butlum jong ka ri boy district la dengin yo ya kini ki surok ki pa bahai kini maybe kala bande intermediate lane kamot bagani ka wit ka pengkyang ka don san mitar siteng kamot kala yarap ba kum kan usangan IF ki perlok cha western riboy putar khama cha jirang ka bade ka administrative unit nadu umling chadu chati bikile ka surok ka persniu ka surok ka berit ki ka kade ka we ni ki than ki pasadin ba telada la ban connect dak surok ka bahai ka tu kan yarap sibun kani kan nongpo umden senopur road ka ba connect ya ki babun teli raj nadu raj marngar raj nong bri raj wang raj nong telu raj marman raj mathan raj nong khap raj nong taring ki babun kitu raj ki spa teli ki sedong gidan lada kanek ka surok ka babha lada nginyo intermediate lane ani ka surok ka babha bangin la ban widening ye kitu ka badan menta kan ya rap shibun naga benta ki nong song shnong naga benta ka pang ka shitom naga benta ka ban kit ki marrep ji nong rep ki nong accessible ka market pi ki yo ki bakam he ladang ni keren ha po riboy district nalor kayo nong po kayo berni kayo sning ki badan ha surok ba gini kayo umden kadon arpo kilometer nong po kayo kani kayo mauhati kadon ko sau po kilometer nong sning kayo umroy bagam ter di gini ki yo pi kinong rep mendang nong rep sing kinong rep sensar kinong rep juhur berkui ki wela dagi don ki surok ma kinong akses ya ke market te takadang uju keren ka por ba government gari ben fokus ya kini ki surok ya ki jaka ki ba penmi bun ki marrep any scheme ki belong accessible to market ke na po CNRD block lang ba jo kani ke basin development ki laju introduce ya ke program ke bangitip kum ke BTRRS block topping of rural road so ke banyaram nang tah keju ka kani ka por ki penmi ya kani ke scheme MLAM kade ke Meghalaya livelihood accessible to market kade ka bakka banyarap ye ki nong rep banwara ik marrep ki jongki syaki jakayo te ndrei kini ki scheme kila discontinue menta bat kade ka sarkar ka mata ngam tip ke ikadaw de kala yarap bah gini ka emlam ru kade ka scheme ka balayarap bat ka jing thmu jongka ka long ba ye ki nong rep ki nong accessible sa market ngi kwa baka sarkar ka nang beteng ye kene khanang ba ki nong rep rukin mentoy te ki jing duna ki don sibun ngo ong ipi kalenti ka sengkin de gede ubut lum hi te gri boy te light na uneu surok highway bangi don in phai sa ka diang in phai sa ka mon kis surok kis niwa bade ba kalenti sengkin kalong ta ban budin pada kata nama hadian mapila itu bah kalau don gajing penduk kini kiskim babon nak gajing budin gajing pi itu ke komitmen lah ni kata gajing pen syai kumjuru nak kalian ke sarkar hatu ka don dem nak gajing tmu pot pondra de kiwi pat kinja projek nak bahkan don kata gajing mentoy upat ba ya babon balang pingi khmi lenti ba ka sarkar mentakin simkhia kat kum gajing persang ban budin ye kini ki major district road pong ong ipi ka commitment na kaliang jong ka tenat PWD kalong bikin penrung long ba kanik MITP ba funded long ba jong ka World Bank te ngi expect bagi ni major district road la penrung ye gitu but kani gajing wan jong ka scheme PMGSY ru kala erap sibun kani ka upgradation ka ba nginang dep mana kani PMGSY 2 mata PMGSY 3 ru ka bansa pentrikam no ocean kan yarap disebut nalor gitu skim mengalong ipi bangi kwa baka sarkar ngina budin ni kini ngila jukren na kapor inside the house outside the house ru ban continue ya ka meglam ka mo ipi Meghalaya livelihood accessible to market but kan ek BTRRS ki ba pentrikam through CNRD block ki badon hapo ka jella tela de gini kin dang beteng tagamut ba kan yarap sebun ni ginong rep ki jungi but ya ki de ki purpose ka jeng ya nong lek nong wan cha nong kendong nilai keren nu nilai osnoru limba ka jungpi habai de pat kaliang ka puli puthi bat ngitep kat kum ka literacy rate jong snam arja khatway ka percentage lain kata ka jingdon jong ki balan
yo jing nang jing start apo riboi glong ba silak san pesan hajar praspa san khundai ngot kentup kentai bat senrang henrei ka jingkli ka banga kwa banbu epi kalong balai pat ya ka quality pat ngimdan ban long no atpar bat kiwi pat ki district ladangi compare ya ka riboi kiwi ki district ladangi ya kat kum lingba ka embos ka bangi pe ka Meghalaya Board of School Education bat kum juru ningba ka jing lum jing tip na kinohi kai ki bejulej ban ai jing kai nangni na sor shillong ni ki jaka po riboi district kiong ba ka quality ka duna ka ithrai ka daw ba ameral kum unong mikmat jong ka nong po constituency ka headquarter jong ka riboi district MKD ka jing shisha kata ba ki porlok ki jongi ki nong song snong riboi bangi dang khamsa din hi ya kata ngim pat dalong atpar bat kiwe ki district tenrei kum no me command I'll take this as a challenge ngan shim kum ka challenge ba nang ni sakamat lani wat ki por ki bawan ro ki khana school ki la persang hi ban compete ban long atpar bat kiwe ki district nang ipe ki result ba per nang ta kinong hikai ki bi ki jongi ki ba pelut ya ka por bat sngi bat step ban ai ki balong ki kimi ki pa ba ar jong ki khana school ha ki nong kendong ba hi jaka sor kumju ki ba render ki service ko jong ki ban ai ki jing hikai ki la persang kat bala henrei ngi sutu hanu kendong la dangin le mdei tang riboi pinle ha East Giant Hill pinle ha West Khasi Hill ne ha Garu Hills ru except East Khasi Hill then the kiwi district ru ki long kumju ide pinle chnong kendong ka quality education ki nong hikai bat ki khana kar kom sim khia ka jong ki haki ni ki town lam nong kum hanong po ki school ki bran hanong po ki la khamia chakman ka standard of teaching ki classroom ki facility ki bagi khana ki yo bar kum ta ter dangin rung no kham shapo andiat maybe 10 kilometer 4 kilometer 4 life kilometer shapo dangin rung kani ka dedication kini ki management nadu ki school managing committee dengi sokmen bagi ni ki school mission kamtam ki baran langba jong Catholic mission ni ki lanang ki ubat ki labe ka standard hakano kono ka sinong ka baki dondro ngamut banong bagi we ki school kimlong ki lai be ki managing committee ki school balang manong kendong langi le majority ki school balang ani ki school sinong bat kam ta ter ki badon ki ni ki school managing committee ban penmi ya ki khna dan dengi sutu kari boy ngidang sadin ni ya kata ban penrung ya gejengmut gejeng perkhat ya ki khna ki jongi bakin long atpar bat ki we denga kumunong mikmat ha bangiyo ka platform ban lech ki snong ki thau bani kendu ki no hikai bani kendu ki khna school ngiju ai man sim ya ki bat ha geju ka por na lor ai man sim ru ngiju stress ya ga government ki ki lat ki lenti bangin la ban kentiu ya ka pule ka puthi ha nong kendong jongi ngala mai phang pi kendiat ka sedang bani ha ka bedi bat kini ki primary school ki lower primary school ki LP school itu ipi ke jala jongi ki basa ben tam na ki school baro ki de government LP school ki bas they are supposed to render the service nam tagi ngi baduk ki bomdon fees pinle school private de fees ka barem ki long ying ki long sem ki baduk ki nom la ban pa school ki school private ki pa ki school sarkar dan de facility de penya do ki ying school ada fin penya do ki facility kinom biang dan mata ki kimi ki pa teng ki ardatin ngin pa school hang tu school sarkar ni ngin pa school private dan ki habdam hab sim dagaram ga sha ban ki haban pa school private mar bi facility ki kambiang dan mar tanga so hi ban kentu sarkar ka wi ki lat ka long ban kentiu ya ka pule ka puti ban rivam ya ka education system tidak ke jingwan juga national education policy memparla ban sedang hadu mentang try shen kita sedang dengi ha ban rivam ya ka system ki school sarkar bor-bor ha ka society jungi ngi look down ya ki school sarkar mjudan bapa school kili pi pet jak datai kimi pa nong kendong kimju kampa ki bakam yo kamkot ki pa bisa ki school private bagi facilities magata ngi kwa bang kentu bangin kentiu ka pule ka puti ka we ni ki lenti ka long kini ki government LP school lan ki government UP school they ban strengthen nadu infrastructure ban yo ki quality teacher mentang sultanat bagi nong hikai ki ban long MTET ki ban pass MTET ke tu exam bagi ngamut ban ong bin hikai man shwa kilong mandi pi pai ko man shwa unong hikai bo man shwa ka juk ju tu ipa
unohikai wapas klasik semanchwa uyarngkat wapas BA mentah kata ka diging sempang baging start ka ki gidon dan dari kita di por ki balale ki borom ki service ka jongki dekat ku mujing ya jong juk kini ki training ki facility nam ta ki nohikai ni hab banang penbun kanang bikin la ban pusut agi jingmut perkat jongki kana school bakiniyo ya ka proper education kanam kin la ban ya compete tegri boy jongi rugi nang sadin ya kani ngakubur ya kata te kum kinong mengkemat ngasutu ngidon sangut ki MLA hari boy sangut ki MDC ngidon daga jing trelang bet ki school managing committee ngin haban fokus bahai ka pule ka puthi na marbal sisin bangidon ka jing nang ka jing start kawan ka jing sampang nginang ban kamai kaji nginang ban wat kilat kelenti bat kumta tertete nagaliang junga kumui nang nong mikmat ari bohiro kadi ke challenge ban ngi commit hiro ba uble udang imon ki paj ba idang ibet interest tom kat bala ban rivam ban pen kela ban kentiu ya ka pule ke puthi ba meral pila ban mene ya by day but kini school lower primary but upper primary na skwa ban pentep sepi how nai lever jong uni usnam hi nakaliang kunhon usulong miel kala lej ban hier sha kathan riboy stem riboy but aga jinglej kajongki kala lab yaki bon kini school LP school upper primary school kidi school latangi kenyi tagi yeng kidi gi bom do biang kidi gi bla jot ki bla pay badangi pai pet sek education kaba kidi ban yo ki khna kuma phil ong ma phi kuma phil kubur ru bakim shim la yo but kino hikai ru ki wan sisien shibnai ndre ka tulap ka jongki ka biang be ndre ka basusi ka long pan ka por ka bangi pen mi to por kala ya ka por ngatip ya ka pamenta ka don ka jing toket na kaliang jong deputy commissioner ndre ka ban chuang no ndre ka na khen kelum pat don uwei rupat ubala keren ha bede to kamat banong bakan de ka issue ka bangi de ban ya tenro pat bede ban dade ban ya khir nya ban ya khi amiral ka e ka assurance ngila ban yo na kaliang jong pi kumunong mi khamat amar hakatu ka jinglai ka jungi ki don ki school ki ha po ko nong po constituency ba ki bon de ki ha po umsning amahoti constituency jirang constituency kani kedi ka jingsisha ya kata belin len ya kata ngila julam na ka por pilih alap dalade pidon bot ka proof ru kino hikai gem juwan si benai rumwan teng ki aiwai ka kam hikai ru phali hikai no ki siu da tulop ki ndian sai magino hikai government LP school ki yo jing siu kam de ka beret ka bala kham he man ta ka ne ka pay commission ka ba mai ka liyo kham he te ha ki school ki bisa kendong ta kadang ong pi ka management mane ngala tot sia kata kandiat kini ki school managing committee kila amde ki school balang kila amde ki school shnong mano bashim ya ka jingkit kli na ka banta jong gitu ki no hikai kam de ban kut tang ha I head teacher jong ke LP la ne ke UP kadon ke managing committee te nomor kata ki school managing committee ke de ban sim khia ba kum kini kim de banja it is very unfortunate ke ong kten pareng ba kalong ba sosi ban tip ba ki don ki sinong ki ba kum kita ki no hikai kim jule ki kimi ki pa ken pa school kum no ken ki I do no hikai mri original do duplicate no hikai ki pa eno re no ki no hikai ki kimi ki pa jaka ba ken pa school do ki so artatim kani kadi gajing sisa hakin ong kendong om tang hari boy haki wei ki district ro kaja kani tiana mar kata om tang ki school managing committee ki balong responsible even the education department they are responsible ki school ki SD SEO ki khot manchwa se khot DI mo deputy inspector mata ki khot subdivision school education officer kadi gajing kit kli kajong ki ban let ngakan mau por mingidang red ngidang di school ngaro ngapas na ka khasi medium ka tu ko por ki khot ka DC LP school district council lower primary school D1 ngapa ngalit kelas A kelas B ka tu ko school ngajukan mau ha gitu ki por kini ki deputy inspector ki juwan ban inspect na ka por sa ka por gibriu na ka education department ngamut ban ong man takim jule cendre ban ya compare to be frank ka khamduna tip kila bun kam ya office ni kila bun paperwork ni kila bun ki ngim tip ya kata ka daw will leave it to you to find out then re ki kli fi na ki riu rang ba ki wat hakarta jong ngau wadang kena mi rong ngalap bana kaliang jong education department kilong very strict we inspector deputy inspector ule visit man ka school dapet kena don em no hikai ki wan em budin ke di man biang ki ni bro kadi kamno ngi su kena tang ya gi no hikai am don one page tu ule aman ke
nang tak enrollment yung ti school ting kabaduna ba enrollment subu gidon nang sipongot kan sangot tu la le dari business le jong phali hikai de giwei pat kan ni ka juja ikuburi kan ni dan re kumo ong ipi kumunong mi kmat ngi sokya sibun ya kan bat ngi kentu ngamut ban ong babaro kino hikai kilong kumta very few tang katu ka ni gidon ki balong neglect ya ke duty we feel sorry for them ngi kenturu ya ki ba kanum de banja den bon bat ngi expect. But with the present recruitment lang ba kini bala pas MTET and all manta kide ki bala shy ki bala one kin take over na kino hikai kini ki bala don hik por muswangi ngi ai ka burom kino hikai bam swangaru kino hikai bangalong kumner ko di lang ba jong gitu kino hikai ko betristom ha school jungi ngani tu ipi kamlong ar kumta ka school ko banga pas ka D1 government LP school hadin ka dei menswa ga district council LP school kino hikai jungi kilong ke Batista kilong hikai ki ba hikai ba giyo ba ki hikai ngangalong kumde kamangalong ru de lang ba jong kini kinong hikai ki sembo perkat ke ba kila ai nga but ngi expect bangi kmi lenti kini gaju kan long ru hai ki tu ki shnong ki ba ja kum ba pi ong ma pi but kumunong mikmat ngani tu ipi ngin bodin ya gane ban follow up bagi education department ka de ban pentikna bakin budin haman lagi senong bagi government LP school gino hikai kin wan tikna kin hikai tikna dei tang hikai kin kentu kena bikin wan tista school gidei banduna gi drop out gidei ban late ban visit wat syaki kimi ki kpa ban yetu ki jingduna jong gi kena bosmat ne bosting ne udon interest pi kan ne combination gidei bandan ke ki kimi kpa kin nong hikai ki kena school then we can build ya kan ka foundation mangisutu ngisutu ba lada kambiang ya ke foundation nadu dangrit ke bah bania compete but ke juk ke mentah ngidon khasi medium English medium ngaru le dia ngawan khasi medium ba kermen te teng ngambiang ke English ban ke belin mar ba ka background juga ngamde student English medium nganomla ban fluent bakaran English ne ki wordings ki grammar ki ni kita gira sibon ki jingtuna mar ngawan khasi medium deding nak kadau dan dari ka foundation ka bangidon kalong ba bangin penting kena bala gade khasi medium la gade English medium any medium ru katu ka sebok perkhat ka beri benrung segi kena gade benrung bar ka combination ka jing trilang kini gelai teli ki mau bersiu ka bade ya ki kimi ki pa kino hikai be kena school bat ka jing bersiam na ka education department ban penting kena bakini yo ji kai ka biang kade ban long ban kaliang kumwe ni gnong mi khmat dari boiru kin sim ya kane ka step ka jing kirkli bangi hab ban budin ba kade ban long kumta Amiral cobangan poi shui pat kamat Hariboi district la dei manu manuru shuabo unlek city senong ba Guwahati jong ka jela Assam ngi bakidon gini university la ni tak school ba kung gitip kerteng kata Mahatma Gandhi kadon kata USTM kata CM ja kadon ngaku aban yo ya ka jingtip na pi kum unong mi khmat ka ka contribution pat jong kini ki school ba namta katem riboi Pi to be frank ngani tu ipi ngis ngoburom bangidon haka jela ngidon kawe ka Premier University kata gade ka Northeastern Hill University ka bala Slemba ka bade ka Central University ka bala ai ki jing Syakri na ka banta ka ni ka dong sate lam ngi baro kawe nang ta kiwe University ki badon ki campus hapo Shillong kila don sibun nang ni recently hapo house ru ngidang katuka ak badang wara ini university befer nuyo ban pas baga kabinet kila ai kijing menjur napo ka house bagam tatet ladangin pai ha kitu gi benta gi bapi pila de banjer manta kum ha kite gi benta syakmat jong bernihat mun ha pedeng jong bernihat bat ka Guwahati pi kala tu kala katu kala ade mo kani kaliang ka mon bangilet kala ade ka Assam kaliang ka diang ka de ka Meghalaya bagi tu university ki babun ki don hapo Meghalaya side laga de ka kani ka CM Jha ka don hang tu ka USTM ka don hang tu kani ka Mahatma Gandhi University ka don hang tu pi ka jing seng ya ki university ngimla ban khang that's the fact kidon kini ki proprietor ki jungki ki try ki jungki ki ba establish ya ki business ki le chak education business kidon ki bele chak hospitality business klam de hotel klam de ki kino kini ki resort bukum ta ter kidon ki bele chak kane ka health ki ba seng ki hospital bukum ta ter te hari bhoi rung i gitu bentai ong kini university ki labon bahang tu te phi ka jingkli jung phi pangka contribution ka jungki phi ba kermen ka contribution ngani tu ipi ki babun ki kena ki bapule hang tu
ki bana po asam ru ki bun bahai bon pule tena ke jala jongi ru kat to kat ne ki don ni tende la pin pek chapang ga yo kam yo jam ki staff ki bakin recruit hang tu ki bun hi ki de na ma head office jongi ke dia Guwahati lu pin pek ki bun om tang ki ni ki university even factories ki bun ki beran hapu EPIP bernihat ka basusi ka long ba ka sarkar jongi ngidang sengap adu mata ki head office jongi baro ki desa Guwahati ki establish nangte ki penia ekane kri tang ka jaka kamai katang ekran ki industries to mata bagi pai ki university heba piong ki student ki jongi nang ne kat to kat ne ki don hi ki ba lek pule hang tu ha USTM ki khambun kade ka university ka ba khamya ni ki jing pule ka recognition ka performance ka ba kom ta ter tenre ya ka jing mentoi ka contribution ka jung ki ya ka ne ka jalla ka jungi te ngam dai i than da du ta ba kan wara jing mentoi ya ka jalla ka jungi ne ngai i ba ka long tang ka jaka ba su thung nang ne du sumbai ka sbo le ra ru chawei ka long hak ta kom tenre I have nothing against ya ki university ka de ki jaka pule ki bun kila yo ya jing nang jing start nang tu kila yo degree ki jong ki bat kum ta te ngi kit bok yang ki hendre ngi kwa ba kan ki jing kli jong pinga kwa bang ngan pinpoint knyat kalong ba kini ki university ba per bi ki wan kin long ka jing plilat plinti yang ngi ki try jelaru ka job opportunity ki kayo kam yo jam ki staff berkini kita ki balong ban compete ki faculty member ki we ki technical post ki bodon ru ki briu jungi ki de ben yo kam yo jam nang ta kani ka kuata nam ta ki kun samla ki jungi kini yo pule bat kum ta teru ngi kwa ba kini kin establish agar kom ka bade pila da ki de ki premier educational institution kan long hi jing mentoi na kum ta jungi bangi la ban compete ma ka don po ga jalla ga jungi tingi kwa ba kin don ha ki location pe kini ru kin ya kini be gitu ki location ben so border bat ka asam mar ba they have different interests na te kita di ki merit demerit ka don be ya kata ki nam la la tenre ngi kit bok riang bakin nang penmi susu ya ki student ya kene ka dong ka than bat kalat yo kam yo jam nam ta ki nong jong snong jongi kai go pelong inga ban keling ni jing keli ka dien ka jing ekran ka jongi spang kari boy district bat ka puli puthi ka bangi tebro ka bon ni ki long yeng hapo riboy district kidang de ki brang tuna ka yo ko nama bon ki nong rep man chong no bat akini ki kindiat sngi ka jing ye kendo ka jonga ngi lap bon kini kena ki bon ki bom shim la yo shu ya kalat ban beteng ya ka jing puli wat nadu ka hadian biki la pendep ya ka 12 pass ti ka pelong pat yang aban kli pia lor kini university namar da ka jingdon ka jongki hatu kim la mo ya ka ba lani ban pli ka lat kalenti la de ban ya selok bat kinong mi khmat jong riboy district bar ko wai ma baki don ye hang the baki yo ya ka jakaru lengba ka jing menjur jong ka sarkar jela ba kumju bat ko office jong ka deputy commissioner bala da kumnum no badi ban jet ya ki khana ya ka ban ai pat ki kalat ha baki de ban yo jeng kai ko makitu ki university maki bon ki ba pendep degree ba ko non master degree kim don ya kata ka pisah kumba don lang kiwe bat kani nga thai ngala ban hai nuk salim pa kidon ki khna na po riboy college ki ba wan od wan nam mar yala deru ngade nang the ka than hi kum bangala pendep ki jung puli bat ngadon na kawe ka association bat ki ju kren ye gani ka benta pat re menta ngadon bat phi kum nong ikmat ko an pen so pi to kam don kam dei ka por ki mamta bangin dawani ki university bagi di ban pik ikini khna na po riboy district pan ai ki kalat piong na ka banta ki faculty member ban hikai ne ban pule ki samla pule ban pule kata ngo ong fi ban neru mostly ki khna ai bo pule hang tu na bar jong jala jong ki bun ba hang tu ki don ki bale da pin pe ka data jong ki mdi tangi khna pule wat ki staff ki batre ro te de na ka daw kani ki issue bo piong en haban yakun provided lada kini ki kun samla ki jongi ki long interest ban lek don teng ki mi pa ki bom da kin ban pha chate ki kwa ban pha cha shalong la ne cha ta ter mo ki kham don ga jing sngujan ba ta ter dan re kani ki issue bingan haban take up pi there are certain act ki ba ka ki university ki de ban abide but ka state government ha bangi don ti gini ki issue ki bangin take up ni la ban kren in certain provision ka ba kin ha ban perkhat kuno ban yarap na ka ban ta jong kini ki kon samla jong ni bikin yo admission hang tu ke